Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki samla ki balapas jika exam haka kam staff nurse hene ka sngi ki lawan shakmat ban kentu ya ka DHS ban penkloy ya ka jingkhot ya ka physical verification ka blabu por shipho sngi habakran haka ne ka sngi usamla Edelfield Marbanyang ula kentu ya ka tanat ka kot ka khya bakin penkloy no ban thungkam no yaki namar baro ki lapas da ka jingtrai shitom bat ki lapenut ya ka por bat ka bor ban ya khon ya ka ne ka exam nakliang usamla shimphang wan khar ule thu baladapet ya ka result bala penong hakipor ki baladap katanat ka penmi tang ya kitu ki number jong kitu ki bayo shortlist nangta ya ki jingkeliru ki mla bandra bat ka jingpen bena ya ka result ru ka slambha hendrei hakani ka examine badang shudap ka pher bha bat ka jingpen bena ya ka result ru ka shimpor tang hadian shitayo nangta ya ki jingkeliru ki la bandra shayeng banpet nangta ya ki answer ki ru ki penmi haba ki pen bena ya ka result ula benrap da ka baong baga jingele ka jur bha namar ka post ka dei tang khandiat hendrei ki bawan ya khon ni ka exam ki bun bha ula kentu ya ka sarkar bakan yat bet chakmat bat ban ampen slam shu ba ki ba dei hok ki dei ban yo nakliang ka samla Mary Bahun Marbanyang kalaong baka DHS kala pensyai pat ba bat ka jingmut ka bakidon ka dei bet banakaliang ka jongki ki kentu ya ka tanat bakan khot no ya ka physical verification bat ban penklo ya ka kani ka jingmi shakmat jeng ni ki samla ka dei hadian bakaladon ka kendrum kendram kini ki khandiat sngi halor ke jingmi ke jing ujor baki don ke number jong ki baya khon ne ke exam ki ba mi arsian haka first list but ke second list kumta kini ki samla ki lapen pau baka Meghalaya Medical Service Recruitment Board kala pen shai baka datang ke jing bakla ban type hendrei kamdon jing ta aa haka ba dei baka jing pen mi ya ka result shai be pa ba ni nakalian jing ki papas ni kwa ba ka sarkar kanyat mat ka DHS kanyat chikmat ya ka recruitment process namar ngathai na baro hi ni pas daga jing system daga jing kot ke bani na lut por bor kunjuru mo man menyuai ke to iwe tang tahi lesu te ki babon ki bay pek bat ki bay tho ke exam ki don le jing atien la ani ke exam ka long fair ne te khndiat la dangi pek haus nam arajar khatnyo arajar khandai ya ka exam ka ba la conduct ka DHS ak to por ban recruit ki staff nurse ki hai tu por la dangi pe ya ka result ka ba ki penmi be tek tang ya ka kerteng jong ki shortlist ka ni dia te nangta nim juri ya ki marks jong ki por te nangta ka question paper nim la kontra to te bat ka result la dangi pe ka ba mi hai tu snam ni haban up da ki banai da ki snam bala dangi kan mau ban pe haus snam arajar apoi kadang ka recruitment biang ka bede bakni ka staff na si ka kerteng jong kini ki candidate la shortlist bitang ki tu thek ki bede ban ka tu ga jingdon jong ka post but ka marks la pani tang jong ki te nim hakiti ki por nim la ban tip manu ba bawan shakmat kini ki nim tip ba kita ki we candidate pat ki yo kan no marks re ka la shu pani bitang ka marks jong kini ki ba la qualified na ki ba la select ka post te nangta la dangi ken ma hau arcara kuai ka result ka bami kami hadian chisnam haka to por ni thwa da kuai marshi the re ka result pat kami hadian chisnam te la dangi pet pat ya kani ka company ya kani ka exam ka bamta arcara usau niya iba ka nakaliang ka board ka bapnya kani ka exam kilala kani ka result hadian chitayo ka ba nyim pan chu pat manu haki por ki baladam te nangta kani ka kenti ke paman tan yo aku bandra kinki jingkeli jungi sheni bat ni la ban cross check ro ki jubab ki bagi la tho tu ka por te nangta ka answer ki ru ka por bagi penmi ka result ka answer ki ru ki da ai kan ka por ka paman tan bat la dangi kwa bangin check kita ki jubab ki bagi ai ru ni la ban check ki ba tu ka answer ki ka ba la ai ka por bat akan kenti pamantai ni iru yang ni ka jingdon jong kata grievance ka ba lada ki candidate pa kinu ki candidate ki bang sohun ya ka marks le jong ni ki ba kwa ban pe kata ka marks ki la ban tho da ka mil sa DHS bat sa ka board bat nangta kinsa sa khot pat ban pe kita ki paper jong tikini ki baro ki ba ni shem ba ni lap ka snam ka ba manta ka long ba ni iba kamdon ke shalndar par kani ke jing ya kani ke jing penya ke exam ko ka ba ya ba guarantee nomor ba
kapor bagi tho exam ki don kini ki ba kijing dor na ni kita videography ki bani ong ye we candidate ba wan ban tho kini ki exam te na kalian jungi hingi nget ba kijing pas jong kini ki exam ba kali belin ba kan jing trish tom kadi ling ba jing trish tom kam don kan no bangi shu ong bangi shu tap tu la ni don ki ba sha nomor ni song thu hi ba kapos kadon si spa ndu sau kali ka ba ki nong tho exam kala poi shaka san jar tam re jar duna te bat kijingkeli nim ong ba kasuk mereka nila ban ong ba kijingkeli ka ba la set ka bot ka bat balai ong pukta nomor ba ni hi ki marks ka ba score ki candidate ki ba yo shakmat ru ki dei profession undan we ru ba yo dai potion ni su thu ba kijingele ka ba jor ka nomor ba kapos ka duna ka ba nong tho yo bot te ngaso ba ka dei ka jingtresh tom hi bangin yo ka dei ka kam te ngaso ba na kalian cumi ni nget bet ba kadi katai bat ni su kwa ban request ya ka government ba dia ka board ba kadi HSC ba pinyai be shikmat kani ka recruitment process bat bakin kinum penslam shu kani ka recruitment process nomor ki ba dei hok hi kin yo bat kita hi ngaso ba kidi ban yo kani ka kam di hakabe di babatu ngantai ki DHS kala penmi ekan news ada feedback hak itu gila clarify ki barong khat ki issues tadi ki doubts ki done regarding the result gila penmi hi bagi gila clarify bagi tingi dan part hakabe di bakata tingi ke proses ka jimut ke bagi dan hani ka ditang kata hi ka wei long bangin ke part ki board ki bahlor ki higher authorities ba kinsmo pha ba nung delay la de postpone ya kata physical verification kung bagila ai portion cosi tingi ru corporate kata cosi hindrai long hadin jo kata ni kermen bagi am community bet ba kali recruitment process kan ya shikman tadi ya kumping dia mak tu ni ni sokhya wa yo sono kata bor ba nong ba don kum kata ka jingmi jong ta roll number di bakal tho exam hindrai la de pipe ya to kala ta bor tu si na kalian ka board kila de ban pensyai kata bakam don ni kum kata mereka de jing bakala ba jing song thu bakala na kalian ki candidate hi ka ba mi ka to ka issue ki ong ba don roll number mereka don kum kata kadi ka na kalian ka board na try pilai hi baki pada pensyai bat kila kubur ru bakadon kata ka typing error la ka technical error ka bede bat ban display gitu ki result re kata akam don jing kata ka bede bakni ka result nadu highest adu lowest mark na penmi lo de barong khat dikadi ru kasi la bening kong kan ki penmi ek marks menu pinju penmi ek marks le ha kan pen ki ba mentade barong khat ki candidates ki yo ba pet la ki jo ki marks dia na lo kata la da ki dang don issue ki dang smo ba kan ni ka marks ka bang la yo kim smo pun kila ban tho sha ta ka grievance sente ko ki la IG shine for DHS ba ki pet ru e ko we mar sheet la jong la kaya hab ni am ba kata ka jing dawa ko jong ki ke what's more transparent than that no like nila yo pwede ka answer sheet na jong nila yo pwede ka marks na jong di ka tahingan talaga ka transparency kamu nila yung result para kaya ni ko dahil ko to iki marks kaya mau ba orang teman-teman bangkok saya tadi like tu ki candidate ki pas nomor ba PE ka result ka bami kimi tang ki roll number ki marks tingim ngimitho mano kitu long ngimitho te ki yo kan no lan ki pas ni ki kata ni mula te mo tu si ki la de ai ka numbers kat no ngim la ban yo exact number ngim tip nomor ba apa ni check ka result kemudian pi ka serial number hang tu di bangin nyo wi pi wi la nomor ka bun te kat kum ka nakabut itu si ki la de pensyai ki la ai ki numbers ki badai exact taki qualified kabaning kong kapos kadang sis pa andro kusal hindai ki penmi ki qualified klan penmi tang sis pa andro kusal penmi laisha itu ka number of post te hindai nang te hadir pada ka tu ki EI notification ki omba ka tu ka list ka bagi penmi kalaskan cancel di hadir ka shikosi in sa penmi ka fresh one ka bagi khot no tang ye ki tu ki as per the vacancy kan kamu tang sis pa andro kusal ngot ki khot dia kata ka list ki kan penmi na kata ka daw ni na kan kami na di ni pass ni film ni haben show of the qualified candidates kan ni trishitom ni pulikot ni krekot ni trishitom ni minor ba ni yo ba ni so tementala da don bo ban shim no yu so jo ni trishitom jo hane jo phi na trai man mon lu ni beso ko ni kata
Ti nama bagi yo ke kani ke result ti kadang baka cinta islam tak ada ni don hang ni dawa ken long ya ko hok lo jom kani kam di ko ngin point out yang you la ni justify yang you hendai kalau tam ngin voice ya kan ka jom kani ko hok jo ni la apa si kani la ko hok ka cinta islam ti nak tak ada kani ngin sa for ni lu kiba pas kani exam ti nak tak ada long ni don hang ni meni ke part ban ya kata physical verification maka long di long postpone hendai kanya cuma ba kat pun cinta kampus tentang kita ki ba long deserving ken yo